Uwe usamla ula du no yala ka jing im hadin ba ula kumbak labat ya u transformer boarding electric uba khatwe kilovolt marjan bat ka pain club hajorabat. Kani ka jingja kala jia hak laipo tarik no pra hakapor kumba saw bajimin stem. Uni usamla ubala klat latip kerteng kum u ezan thapa arpos nem garta ubadena Nepal bat ubatre hapain club jorabat. Katlong kubor kaya thu bakala don ka jingthot boarding hakatika jaka hakapor kumbasaw bajim stem hadien kani ki bor penyat ka pain club kila pentep shik officer jongka Meghalaya Energy Corporation Limited MEECL Bernihan batsha ki pulit ka Bernihat outpost ki pulit kila poi shakatika jaka kila say yakatika metya bat hadien bala pendap ya ki jingdon kam bat ka jing to okit lapha no ya ka med civil hospital nongpo ban pendap ya ka postmortem.